Kapor kelap yang bangin sedang no ingin gajing syakri. Bat nakal yang jong kabalang presbyterian hang ni halub siam. Ka ai kubla ya pi baro haka kerja ngajong turai ba unom imjingi ujis kres. Bat ka khot snob ha ya pi lang baro ki para bangit nyal ki jong ki ingisem. Bat kumjuru ya pi ki parok ki banse sim manta bat ngi kum kabalang. Ha ka YouTube. Bat pini sim manta bat ngi haka ni gajing syakri. Bat ngi dwai wa ublei unis ni man kerku. Ya ki banta baro jong ni gajing syakri. Ki para bangit baro kani kasingi utrai kalau kasingi utrai ka bakerpang ia ka balang ka kasih jantia Presbyterian Assembly kaba ngiong ka Theological College Sunday bat kani ka singi utrai ka lengba ka KGP Assembly kalabo bakandi ka Sunday ka bala ka penkerpang nagam ta ka School Pulia Theology ka John Robert Theological College bat yakinong puli ki badan haki waipat ki seminary nini Islam jing Pulia Theology apo jonggari India. Omla banlen bakani ka school theology hagani ka jalla bat haki waipat ki benta jonggari India. Dilalong Islam ki basandur ya ki khot jong balang. Banyalam bat banyalap ya ka gospel uji sukres bat kumjuru banno senyang ya ka balang bat haka imlang kasalang hakini ki lom khasi. Jantia bat saki waipat jaka ki basate lamangi kari India. Ki para bangit baro gajing temu. Ban rakhi kerpang ya kani kasngi. Kalong ban kerpat ya ki balang ki bahapo KGP Assembly. Bakin ken mau kerpang ha gajing dawai. Ya ki nong hikai. Ya ki nong trei. Bat kumjuru ya kena apuli. Badru ban penpa gajing sngongo. Ba ublei ula kerku ya kini Islam jing Pulia Theology. Lembaga jing no senyang jongka. Nagam taka balang bat ki imlang salang hakini ki lom kasih jantia bat syabaru batru bantuai ba ublei unang penmi susu ya ki samla jongga balang bantrei kakam gajong kini para banget kilong kendiat haka jingi dai bat kan kasngi ka bakar pang ka Theological College Sunday nginya bateng ki para banget ya kan ka jing syakri takabang yarwai kan marjirwai ka ba arspa knai puar kan marjirwai ka ba arspa knai puar aba atrai ki kam jong menga perkhan kan nu ngadap da jinglengo bakrau kumtu bro sautuli git khot lamat ka khoros ba hadi ngata ngi sayo ya jing pulin ka tin ka jongblei bat ka jing dawai Jong menga berkat kat no ngadap da jingling o bakrau nga iki klor nga sno jing riu u bertat koleng saudong kabor jong mega pau min sem jong Snow jing pa, snow tiang
din pna jingkit ka jonga uba usha uyap pan belat paryanga min sim jonga sim jonga to ya ro ya utwai me long ba crow anda utrai un wan hab deng jing risa ban le chayin ya ukango kaya rokan yai sawat ngan bin benaru ublay ulong bakraw min sim jonga to ya ro ya utrai melong sim jonga to ya ro ya utrai melong ba crow Kajing puli na kaktian ka jong blay. Kalong na gospel ka jong Matias konong ka pra ka dekot ka bakat pra hadu ka ba arpuar. Kikintian ki ongkom ni. De haba u Jisu ulo yo I ya upat ba babon saudong jong u. Ula hukum man lej no sasiliang. De haba uwe unong tho ulawan. Ula ong hu. Go nong hikai. Ngan buat yame kat syaba melet. U Jisu te ula ong hu. Gemersiang kidan kitliau. Bat kisim meneng ki jakari. Nrei ukun ubre dan jakaban bu. Yala kakli. Wei patru nakisenran jong u. Ula ong hu. Gotrai, usya bangan let shua bantep yala ukpa. Nrei u Jisu ula ong hu. Bot yanga, bat yaki bayap, bantep yaki bayap chongki. Ublay un isnei ban kerku yaka jingpuli na kaktian ka jong ublay. Ngenya duai. Ublay bot ukpa jungi ubah meneng. Bolong utrai juga meneng syajurang bat kakendau syatbian. Ngiwan ban aingu yame kokonrat. Nama kajing bahab kajing isnei ka jong meh. Bat kajing nongkat kajong mek konrad kajing imjongi haki por paro. Bat haduk ka nika por bagane kremat bangilong kum ni ko mangilong au blai. Ya aingu ya mek konrad pakum ka balang yo ikan nika lat di ka bangin syakri ya ka kerteng jong me. Bat ni aingu ru ya mek konrad. Bamem simlai no ila ka balang bat laki para bangin po ka balang. Lama kini kisngi bagi por ki balalin no. Ko konrad ngiwan ban aingu ya mek lama jong ni kisngi. Ka balang ru kisngi ka bakarpang ya ka balang ka jong me. Hapo jong KCP assembly. Kabadai ka Theological College Sunday. Ya ka balapan kerpang yang ka sengi ka ban kan mau kerpang. Ya ka school pule theology ka John Robert Theological College. Ban ngiwan mangin buti kerpang Ahmad Jomel ka konran nai nadu kinong hikai. Kinong tray ki office rengkar bagi kena pule. Ya ka ba ministry kersan bor ki konran. Ya ka ba kinang la ka konran. Ban ya chaprang ha kajing imjoki bat kam tame. Balang ba kajing pule ba kajing tray ka jongki. Ken penan poram ya kerteng jama. Idwai ru konra nam ta ki waipat ki kena pule ki waipat ki cakap pule. Theology haki benta jong kari India. Ya ka ba ministry member kerku ya ki ru kumjo. Ko konra ngimla klam dapan pa ko jing skangu ka jing ya me ko konra. Balang ba ki ni Islam jing pule theology hakan ka jalla ka jungi ba ki waipat ki benta jong kari India jongi. Bakila long hisya ka jing kerku. Yala ka balang ka jong ba dia kale imlang salang. Haka bakalapan mi ya shibun kinong yalam balang. Iban yalam ya ka balang bat ban yalap ya ka gospel ka jong me ka konrat. Bat ban no sen yang ruah ke imlang salang haki babun ki benta. Bat isngong wo ime konrat lama jong kata ka konrat. Bat lama jong ka por ka konrat ngiwan bangin bu dia khmat jong me. Ya ka ba menis nei man kerku ka konrat. Ya kinong sensar haka persai paro ka wei. Man pendapi ki da ka jing start play ka jong me.
Baki laban penyair ti kesensar kadar ha baki lasanya. Baki benta ke jongki. Idwair ko kanrat. Nakam taban istim kar kuru yakinong yaku besar kar berkinong tereh ki department ki baper kanrat. Ki badani ka benta kanrat ikaban penyair ti yakikam ki balasanya halor jongki. Kerku yaki hakimat ki basat baklaimat pendah pikir ke jing start kanrat. Baki laban pendap yakikam rami ki balasanya halor jongki. Idwair ko kanrat nam ta ki bor palang hakan ke partai barak away. Yakaban medis ne men kerku yaki bakali long situli away. Bat kamtam manginang la ya kaban pateng ban syakriya me badban teberu ya kajing syai ka jong me ko kanrat akan ka perthai ka badap ka jing bat ka jing le iwan akan ka por bangin butir ko kanrat nam taka palang jong me hanulum syam men ker khui ki khot jong ka lemru badi kirim pai kirsan baro kanrat ya ka bangin ang pateng ban syakriya me ko kanrat agi por baro jong ka jing im jongi iwan ko kanrat ka bangin buti nagam taki batuk ki bekerdo isne ko kanrat ban orang kat bat ki bat makiru kinte ko kanrat memelong oblei watip ka janan kam jongki bat kumjur kanrat mandaran ka bat ki wai pat ki para bangai bat ki para man sem ki balane ka man sem ya ka ban kener ya ka jing rap sekini ki baduk ki bekerdo daran kar ko kanrat bat ki beri ki bapang ki basitom ki bala bandan haki hospital ne ki jongki jing exam isne mandaran ka bat ki dan kam ko kanrat di kabor jong jing penkhia ka jongma isne men kar khui ki dawai bat kumjur ki lat jing sumar ki baki yo lama ki hospital bat kumjur lama ki doktor Bakin long kapor ko kanrat ikaban penyapat yaki. Ya kamet ke basat ke baklan. Ya aingu ya me ko kanrat lama jon kapor ke bakodor ke bangiyo. Mania sang ya kerteng joma. Ban giwan bangin buti khmat joma kanrat iki benta baro ke bangin sapendap. Bat kerpang ko kanrat nam tau sakri joma ban sayo ban sami ko khobor nak tin ke joma. Ger khuyu ko kanrat. Baka khobor ke ban mi nak sentur ke jong Kan long ke khobor ko kanrat. Ke bawan nak khit ke jing isne joma. Bat isne ban ger khuru ko kanrat iki para banget ki ba isi mantan le jong ki ingesem. Bat kumjur ki parlo ki ban sengat sak skor ni ka khabar lengba ka YouTube idwai ko kanrat ka bemi sne men kar khuya ki kumjur ko kanrat bakan ka khabar ka bakin yos ngau kan long ka bon am ta jongki bakin ang laban tengi ka jingya lenti kan ka selaka partai don ka bakan ka por ka bang sa jong jing sakri idwai ngi pan ki ne baro ka sing joh turai nom tim jingi ujus kris warung ujo ne men ta syuduk ki bam sikatru amen ki parabangan baro lembat kumjur ipi ki parlok iba yesim tabat ngi kum kabalang lemba ka video ka YouTube asya bengen yo sngo ya ka khobo na ka tin ka jong play yin yo sngo shwa ka jing roi kerpang na isapi yaimon bat I lariana bakin ai ka jing roi kerpang ka jong I bat hadian bakila de ban rup ban ai ka jing roi kerpang in so yo sngo ya ka khobo na ka tin ka jong play Days I lose the fight, try my best but just won't get it right. When I talk a talk that I don't walk, miss the moments right before my eyes. Somebody with the hurt that I could have helped, somebody with the hand that I could have held, but I just can't see past myself. Lord, help me be a little more like mercy, a little more like grace, a little more like kindness, goodness, love and faith, a little more like patience, a little more like peace, a little more like Jesus, a little less like me. Yeah, there's no denying that I have changed, 'cause I've been saved from who I used to be. Even at my best, I must confess I still need help to see the way you see. Somebody with a hurt that I could have felt, somebody with a hand that I could have held, but I just can't see past myself. Lord, help me be a little more like mercy, a little more like grace, a little more like kindness, goodness, love and faith, a little more like
put you first above all else. Love my neighbor as myself. In the moment when no one sees, Lord, help me be a little more like mercy, a little more like grace, a little more like kindness, goodness, love and faith, a little more like living everything I preach, a little more like Jesus, a little less like me, a little more like Jesus, a little less like me. Ublay unis ni man kerku. Ya katu kacing roi kerpang ke manglios ngau. Na kini ki parlok ke jongi. Ublay unang isi man kerku ya piru. Ma pinang la man sakar ya u. Da kisap nang ba kisur cing roi. Para bangga ngilapoi sika benta ya kabangin yos ngau ya kubor na kin ga jong ublay. Bat ka kubor kan ka janmiat. Lumajong ni ka no pa yo ni ka sngi ka bangalapo ya ka subject. Kiba kumnu kiba bet banlong senran. Kiba kumnu kiba bet banlong senran. Ya ka bangalapan syong nang rim naga gospel ka jong Matias kan nang ka bakat pra ka khot ka ba arpuar. Ya ka bala puli ya ka basdang. Bat kumjuru. Ya ka ni ka benta. Ngilapan syemru naga gospel ka jong Lukas kan nang ka ba khandai ka khot ka ba sanpuai. Adu ka ba ripuar. Ki para bangit paro bat kumju ipi ki parlok. Kani ka benta kaya thu yang i. Ya ki kendon ki ba u Jisu ukdo. Ya ka jengbut jong u lani ka sanran jong u. Badasra bangin ya pulih benia kani ka benta. Ngin ya pet ya kini ki lai teli. Ki ba ya sno bat kani ka subject. Ki ba kumdo ki ba bet banlong senra. Ki para bangit paro habang ipet ini ikin tiun ki ba kumdo ka thau ya baro ki kersa. Nang tapan ki ba bet ka ba thau ya kita ki ba don ka jengkut jengmut ka ba scam. Klem perkat wat ada ki dai ban ya kando hadian. Bat i ka jengmut jong ki senran. Ka jengmut jong ki senran. Ka thau ya uta unong sya hikai. Ubakwi ubabat bat ubakongo ya ka jeng hikai. Ban long kum unong hikai. Bat lengkot nyila ban ong usenran jong Jisu. Udai unong mani. Uba syakri bat unong sakhi. Unong mani syakri bat unong sakhi ya u Jisu. Kabami naga jengkut jengmut. Ban ai tilut ban yai ne bat ka jinglen gelade. Om dai tang kinong yelam balang bangin sngo thu baki dai senran ga jong Jisu. Andre hang ne aba u Jisu uang kiba kumnu kiba bet ban long senran. Ka thau ya baro ki benreu akan ka sela jong ka perthai. Lengba ki kam kiba pher kiba kikidan ban ai ka jing syakri nagamta ublay ba kata kalong bakin penen buram ya ublay lengba ki kam kiba kikile ki para mangait paro abangin ya pule benia ya ni ka benta naga gospel ka jong Matias kan nang ba pra ka khat ka bakat pra hadu ka ba arpuar ka ba yatu yangi ya ki kendon ya ba Jisu ukwa ya kita ki bakwa ban long ki senran ka jong bat habangi pule ka khat ka bakat pra ngiyo i hang tu de haba u Jisu ula yo i ya upat ba babon saudong jong u ula hukum ban lino sasilyang ngalabu da ini kentien ban ino ya ka jaka ka basuk leni ngalaban ong hakjen pareng ka comfort zone ban ino ya ka jaka ka basuk ka comfort zone u Jisu hadien ba ula yo i ya upat ba babon ula ino bat ngila ban bu ka jingkeli balai ba u Jisu ino ya utau upat ba rengkat ki senran ka jong u ki para bangai abang ipet habang ipule ki khot ke ba kham sakmat jongan ka gospel ngiu i ba hadin ba u Jisu ulawan her na utau ulum ban aya ka jing hikai ka bakrau ka bangi ong ka sermon on the mount ka bangila ban lap nadu ka gospel na ka bangila ban lap nadu ka lenong ka basan hadu ka lenong ka bah nyau jongan ka gospel ulale sipun ki kampa ha ka lenong ka pra ulapan kia ya bapang yang thole ka khot ka banangkong hadu ka basau nangta ulapan kia orang ba sispa ya usakri jong orang ba sispa ka lenong ka ba ka khot ka basan hadu ka bakat lai ulapan kia ru ya ka kiau kurim jong Petrus ka khot ka bakat sau bat ka bakat san
Bat ulah pen kia isibun ki weipat ki bapang. Agar kuat ka bakhan rio bat ka bakhan yo. Bat kini baro ki kamba ki ba ujisu ulah le. Kala kering yo pat ba hakat kapor. Bat buon nap deng jong utau pat ba ulah kwa ban pen sya skor. Bat ban buot yo ujisu. Bat nap deng jong kita ki bakwa ban buot yo ujisu. Don ru ki bakwa ban long ki senran jong ujisu. Rai ujisu utip ba ombaro uba buot yo uba kwa ban long usenran. Nani ubalong babet banlong usenran jong ujisu. Ujisu kwa tang ya ka quantity. Andre ukwa ya ka quality. Jong kita ki bakwa ban buat yo. Bat ulakan ria no. Lambat kisenran ga jong u. Sekawai pat ka jaka. Bat ujisu ulah hukum ru ya kisenran. Bakin let sasiliang geduriau. Galilea. Saka jaka ka ba lakot. Kedeka polis. Kabadai ka caka ka babun ki gentle. Lani ki bamnget. Kadai ka caka ka bangim tip kan long kumno. Kasnong ngim tip kan long kumno. Kalenti kan long ka bakum no. Bat kibriyo ki bahang taru kin long ki bakum no. Kalong ka caka le si ka ba omdon jing tip. Ya ki senran hakat kapor. Bat hakat khot ka ba arpu pra. Hakat khot ka ba arpu pra bat hakat pulai hadin jong ni ka jingjang yo i ba ki senran ki lakiu hakat kalieng. Rengkat bat ujisu. Banlet sekata-kata kasiliang jong kata duriau. Bat laong bakani ka jingi tu khana ka ya tu yang i. Baka eryong ka lakhi kata kapor. Kat ban telep no ya kata kaliang. Bat hang ni ngi sngo tu. Bakamdan jing tikena ya ka jingi jong kisenran. Haba ujisu ulah pa ban ino ya kata banlet kasiliang jong kata duriau. Kadon ka jing bam tikena. Bakila bani kendo ya ka jingi. Bat deh ho kata benta. Kabenta ka ban kong nang ni kung mga laong hak basang ban ino ya ka caka ka basok. Lani ka comfort zone ka jong hi. Bat habangi ino ya ka caka ka basok. Gatho bangin ino ya ka jinglong ka basniu. Ta ka jingmut ka baskem bangin im ya ka jingim ka babha. Wat alangi sngoto bakalong ka ba bangin le ya kata. Ban ino ya ka caka ka basok ka thoru bangin yang ka jingsisya. Dalangi sngoto baka jingim ngejongi hadu ka nega klemat. Nyempat la pan le. Dane nyempat la pan keren ya ka jingsisya hakibabun ki menta. Karon kam yangi bangin ya ka nega jaka. Bat ya ka bangin ye bangin le saka waipat ka benta jong ka jingim. Ya ka bangin sedang ban kut jingmut. Bangin le bat ya ka bangin keren ya ka jingsisya. Ka thoru ya kita ki badan ha ka jingki jingmut. Makin la ban yai ne hakan kono ka benta. Ka thoru ya ki briu ki badan ni ka man sim jong jing syap ting. Mat kamdam kum ha ki sngi ki menta. Kiba ka pertai parok away ka syap tiang. Lengba ka ni ka jingi kendo. Jong ni ka jing lun shop. Jong uni khonyang jing pang COVID-19. Kabala pen syap tiang yi kiba bon. Nadu kiba he pat hadu kibaret. Bakaran kam yangi. Ya ka bangin ya ka ni ka caka jong jing syap tiang. Bat ya ka bangin lej ban pen slur liat de. Syakata ka caka. Bangin yo ya ka jing slur ka jong oblay. Kadon ka thoru. Bahakino kino kikam. Kibangile, kibangi syotu bakalong persya ya kaman ga jong belai. Bat ya kaman jong kibreu. Kadon kamingi bangin ya kita. Bat ya kabangin let sekata kacaka. Kabangi syotu bag kata kabangile lembak kikam ga jongi. Kan pen sngob ha ya kaman ga jong belai. Bat ya kiweru. Kathoru balata ka jingim ga jongi hadu ka ga khlemat. Kampat long ga jingkerhu. Yanu re yanu. Kadon kamingi bangin ya ga ga jaka. Bat ka bangin perkhat thamai. Ya ka bangin let sekata kacaka. Bangila banlong gajing kerku nakam taki waipan ki para banget paro kambiang yang ita mangin tip ya umno hikai ngani ngala patong ba kambiang ita mangin tip ya ujisu ringidan kamru bangin longkum ujisu bat ban longkum umno hikai kani ka benta nadu kadakhat kabakat kendai ter gaya tu yang iya ki arngut ki brio ki balawan syau ujisu badaka jing kwa badaka jing terang makin buat ya ujisu. Bat ban long ruk kisenran ka jong. Bat ngiu iru ya ka jing jupap ka ba ujisu ujupap ya ki. Baki don kam ban ino ya kata ka jing long sup ka jong ki. Bat ya comfort zone ka jong ki. Bat ngin ya pet ka khot ka bakat khandai ba ka ba arpo. Bakaya thu hang yi hang tu ya ka jing tenju ya ka malade. Ka poin hang tu ka jing tenju ya ka malade. De haba uwei ulong tho ulawan ulaong ha u. Kono hikai ngan but ya me kat syaba melet
Ujisu laong hau kimersiang gidan gitliu bat kisem beneng gijakare. Re ukun ubri umdan gajaka ban bo ilaka klie. Uni unong tho ulawan sa ujisu. Bat ban terwaru ban bot yu. Bat haba haka jengmut jong gijiu. Ban long lani ban poi sikane ka kerdan nong tho. Gidan kam ban yat yakin ki kerdan haka jeng em gajong ki. Kabanang kong bet separ. Lani kabangila bat ka primary education. Kabasdang nadu ke kelas nursery terter hadu ke kelas 12 kumhaki benta ka jongi bat hang ni lahikai ban pule ban tho ban kenjing ken bat ki kena hakane ka benta ki pule ya ka tora ni ya ka an bat hadian kata panda bakila pendap ikan ka jing pule don nap deng jongi ki basdang ban let ban pendap ka jing tho syangkurem lani bakin sedang ka jing trekam ka jongi bat don pat nap deng jongi ki bas ngau tan nak ka jing pule ki beteng pat saya kawai pat ka kerdan bat kata ka baki ong ka bet midrash nani kata ka house of learning hak tian pareng bat hang ni ka tho ya ka graduate bat ya ka post graduate bat ki pule ya ki wai pat ki benta nak ka tian ka jong boleh ka baki ong ka old testament bat on dah baki laban pendap ya ka ni ka jing ya ka kerdan ka baar ki poi pat sa kata ka benta ka balai ka baki ong ka bet talmud nani ka house of study bat hang ni ka tho ya ka PhD lani ka doctorate, lani kita ki balik ya ke research. Bat apa kila pendap ya kan ka benta. Lakhot ya kita ki nong sya hikai. Ki rabi nene ki nong hikai. Bat ni unong tho. Ude ubala pendap ya kini ki lai tu lagi kerdan jing pule. Bat ngilak ban sung tu ba ude ubri ubastan, ubri ubatip, ubri ubaruspa, bat ubri ubadan ka kerdan. Bat uni kan ula ong yo jisu ko nong hikai. Gaba peni bahadukat no. Unyau kor bat buram ya ujisu. Namar ngilat tips kem. Ba ulayo ngau ya kejing hikai kejong ujisu. Bat ulayo iru ya ki kamba ki ba ujisu. Bat buram ya ujisu da ka buang kono hikai. Bat kani hakawai kaliang abangi perkat. Kanjin dalalong kejing kerku yang ministry kejong ujisu ba kaduni ubri ubastat. Uwan bat ukwa ban long usendan kejong ujisu. Bat kala penlongoru ya upai ba hakata kapor. Bakat uni ubri ubakrau, ubri ubastat, ukwa banlong usenran jong ujisu. Hanrei ka bapla kalong bakam simla penlongo ya ujisu. Namar ujisu utip. Bakita ki bakwa banlong kisenran ke jong u. Kanam dan gajing tikena ya ka jong em. Kanam dan gajing tikena ya ka tiak kadam. Kanam dan gajing tikena ya ka pam kadi. Kanam dan gajing tikena ya ka kup kasem. Bat baro ki jing bha ha ka jong em jong kane gajing em ka bakan jado. Ki para banget habangi kwa banlong kisenran ke jong ujisu. Kanam dan gajing tikena ya ka jing em jongi. Ya ka ba hakabay day ba ka jing em ka bakan jado. Hari kawai pat gajing tikena bakata kalong. Ya ka jing em hakalawai. Bat ka jing em ka babam syukut. Kamun gajing tikena. Ya kita ki bakwa banlong kisenran ke jong. Ya ka tiak ka ba. Ya ka tiak ka dem. Kindan ki por ki ba pindu tiak pindu dem. Nagam ta ujisu. Kindan ki por ki ba kabayak ka kabam gadi kanom yang. Bat hakani ka benta. Kamtam haka konteks yung ki kasih. Kiba bunsin hi kiba ture ka kambalang. Don kapor. Napdeng yung kiba kamyang gabam kadi. Bat don napdeng kiba bun. Bakabam kadi kalapaho siya papalan. Kajing yo ya kabam kadi. Kabalik sing ngalaman bang bakiway kinum yo. Hari kinong tray balang kiyo ya kabam kadi papiang. Bat day hang dia pan. Bangi hapan perkat ila di. Bangin jit ya kata kabam kaban ya hapat kambat kajongi kenang bakanum keta ya kajeng em kajongi hakalawai. Bat hakabai deh bat kata kanum dan kajeng tikena. Nang tapat kam dan kajeng tikena ya kakup kasem. Kiba kwa banlong kisenran kajong ujisu. Kinumla ban riam gumariam kiwai pat. Pihak panda long husiar ya kariam kabet. Kata kalong kabu kawai kabenta. Bat barok kicing baha jong kajing em kabakan jado. Kanam dan kacing tikena. Kinon kipor kibah pila pan yo. Bat kanan ru kapor kibah pilu melak pan yo. Kaboi pat kabenta kaba ujisu utip ya une ubri ubastat unong tho. Kadika buram meladi eshimen. Kabale si une uperkat. Bada ubut ujisu. Makanya kalau ka platform ya ba unyo ban long ubri ubapauna.
Namar kibriu kita sibun kibriu kita buat ya Jisu kita kuat bandan kat baru Jisu. Bad haba ulong wei usenran jong Jisu kalau ka boram ya. Bau niak ban penpau kata ka jing star ka jongu, bau niak ban penpau kata ka jing tip ka jongu. Bad kata ka jing la ka jongu. Para bangit baro. Gide man kenal ka ni habang kuat ban long kesenran ka jong Jisu. Bad num sim bagani ka long ka platform. Ya ka ban penkrau ila dia. Kerja ni ka platform. Ya ka bangi ngin ai ka jing sakri ya ki waipat. Kam de ka platform ka bangin yo ya ka boram. Ka platform ka ba ngin pendan boram. Ya boleh. Bat ban ai ka jing sakri ya ki waipat. Uji suru utip. Haba ki kwa ban long ki sendran ka jangu. Kedan kam ka jing ai tilut hau Jisu. Man sai kai ban buat ban kok ngo. Bat om dei ban ya penibor. Bat lesi mano balak ban tip. Uni unong tho udai ubri ubala tip ubala nang. Mat kelak menon kapuar ba ulak banyak tunjuk yo Jisu ro. Namar ba uniru ude ubatip. Mat haba fikwa ban bod yo Jisu pidan kaman pendam yo Jisu. Ban sngap di gejing kai gajung u. Ban bod yo ban kok ngo yo. Bat kalong kumju ro yang iki para pengat. Abang ikwa ban bod yo Jisu. Nginan kaman ya kan ka borom ngajongi. Ya kan ka jingla ngajongi. Ya kan ka jingtip ngajongi. Bat bangin sim ya gajing sngoret. Bangin priang ban syai kai. Ban bod bat ikaban kok. Wei pat ubriu ubakan ka benta ka yatho yangi. Kadai sepang wei usenran ubalawan hau Jisu. Hakat khot ka ba wei hadu ka ba fuar ka ba uang wei ru wei padru naki senran jung ulaong hau. Gotrai tu sya pangan lech shua ban tep ilau kpa. Riu Jisu ulaong hau. Bot yang abat iki bayap ban tep iki bayap. Hakan ka benta ngalabu ikapuan ke jinglan yala dia. Kajinglan ila dia. Kita ngijing batai. Haka baidai bakan ni kajing tep. Haka konteks yang kijau. Mat kita cibuan kijing batai. Kabai nak kajing batai. Kaong bakan ni kalak ban tau ba ukpa ulak lat. Mat don kam ban ya dorang kat. Haka ta kajing le anyam kajing le buram ka bakhadu. Lani kalak ban tau ru ba utau ukpa uladan hapre kajing sistem ka bajur. Kaba omidon jingker mensyo. Mandang em. Batlah suap setang ya kesengi bat ya kapor. Man klano. Bat haka bakum ngata kapor. Kajulong guru kam he kijiu. Bakida buram ya kibayap. Mandale nyam mandale rukom. Bat kajing le nyam he kijiu. Bun sien. Kasak simpor arp sa konta naduk bakhlat bat haduk ka benta. Man sa pendep. Ya ka bentep. Bat ngisno tu bakalong ka benta ka badan kam kajingim kajong opreo. Riu Jisu wang iki bayap pantep iki bayap. Mat ngamla ban motor. Habang ade bani kenduk ila de hakabung kata kapor. Ngan lek kum du. Ngan iki bahayen. Ki badan kam. Mangani ngaulam mat ki. Haple kata ka jingdu na. Jong ki ba ki bathan. Lani ngan sim banjiat ban buat yo Jisu. Ngila ban dong ru bakani kam long praktikal lah ka jingim ngajongi. Ragi para pengait baro. Kata jing buat ang ni kam damut bahaba kiyap ki abadon baklat ki ba ki bathon gajungi bangen ya ki kum tu. Reka ba ukwa Jisu kwa ang ni kalong bakita ki bakwa ban long ki senran gajong Jisu. Ki don kam ban bu ya ublai hakmat. Hare hang ding yo i ba uni senran ulah penidau. Hakaba uang ba un lech wa ban tep yelau kpa. Bat ka ba peni hang ni baka pelat dia ba un ya ka jeng kasem ba un kita ki ba ki bathon nani kala ban thoru yangi bagin ya ka jeng pulie bagin ya ka kam ka jam jongi bagin ya ka spa ka pho ngin ya ka jeng snop ha bat anda ba kini ki lakut ngin sa sim ya jeng kut jeng mut ya ka bangin bot ya Jisu hari Jisu nong kong ukwa yangi bangin bu ya boleh khmat Jisu hui kairu hakaba uang buromi lau kpa bai lagak kami. Buromi lau kpa bai lagak kami. Mat kamdon kajing yak kontradik ang ni. Haba Jisu ang kebayap bat tep kebayap. Namar ba Jisu ukwa ingin nangkong bangin bu ya ubali hakmat. Ngitan kam bangin IT met bat manusia. Ban len ila de. Bat bakata kajing ide. Kajongi bat ubali. Kadai ban long hadu tau puat bau blai ulak ban sanya angi akan ugan uga bentah.
Para mengit baro hakajing syakri ke jong iyo boleh. Bat habang ilong kisenran ke jong boleh. Ngilayo i lengba ki syakri ki bakodor ke jong boleh. Kiba don hateng. Namar baki but yo Jisu. Syakri yo Jisu. Kidon ki por baki bahayeng ki basam ki jong ki. Kidon hapdeng gajing sitong. Bat ke jingpang. Kerkimla pane dorang kat bat ki habugum kata kapona namar baka kam gadawa ya ki. Ila don ki para pengen nak pdeng ki syakri ki jong boleh. Bat don na pdeng joki kiba it kiba thon jadi pan khlat no. Gimla pane dorang kat bat ki bahayeng basam habugum kata kapor. Namar kajingi kendu kajing im ngejong ki. Dan don ki por ba kilok ki jor ki don kam ya ki. Gimla pan dorang kat habugum kata kapor. Namar baki but yo Jisu. Bat baka kam man jong gajing syakri. Katawa ya ki makin bu nongkong ya boleh mat. Gila don sipun ki syakri ki jong boleh. Kibali ban du ikini. Bagi ban bu syadin. Ya kiba it kiba thon. Ya ka yeng kasam. Ya ka jing pule ka jongki. Ya ka kam ka jam ka jongki. Ya ka spa ka pho ka jongki. Bat ya kita kiba isno ka jing mi jongki. Berkajing kelih ne ka por kolong. Abangi kum ki bangat ho try ba nong pem jongi Jesus Christ. Bangi kwa ban long ki senran ka jong. Ni kloy na bangin ikini ke baro syadin. Bat ka bangin kut jingbut ke baskem. Bangin but yo Jisu. Aduk ka bakut. Ki para bangit baro ka bangan penkut. Ki senran ki basisya. Kini bandon ye kini ke jinglong. Ke benda ka banong kolong ba kidai ban pule ka tin ka jong boleh. Yohanes pra life way. Tetapi yaisa ka tin ka jong pilong ki senran jong rasisya. Uta balong usenran ka jong Jisu. Ubam tip ya ka krin ka jong boleh. Umlei usenran o jong Jisu. Hari uta ubadai ubatip ya ka krin ka jong boleh. Uta kan udleng usenran jong Jisu. Kapan pa kabenta ka pa arpat man pen pau ya ka jing Gospel ka jong Yohanes ka nang bakat lai ka khot ka balai pesan. Pilong ki senran jong adalah pidan ka jing parlo. Kita ki bamdan ka jing bar kita ki bamdan ka mensim ban ki wepat. Kita ki numla ban long ki senran ka jong Jisu. Kisenran ke jong Jisu. Gede bandon ke mensim ban ya ki wepat. Kabenta ka balai. Gede bandong ki ba seiso. Gospel Yohanes ka nang bakat san khot ka bapra. Hakanila pandan buromyo ko pa jonga. Bapi seiso sibon. Gumta penlong kisenran ka jonga. Kisenran ke jong Jisu. Gede kita ki priu. Balang ba ki kam ke jong ki. Katon ka jing seiso. Balata pisgo tu. Bakampat dan ka jing seiso. Nyimparla panlong kisenran ke jong Jisu. Kabenta ka pasal. Ubasi jingmut. Gospel ka jong Matius ka nang ban riwat khot ka bar pasal. Omla man sakri yau boleh badia ka spa. Hang ni ka basi jingmut ka bathau. Haba pisakri yau boleh, pisakri tang yau boleh. Pinumla man ong ba ngasakri ru ya ka spa. Pinumla man sakri arkan rat. Pidon kamat penbait ka jingmut ka jong pi. Baba pibu yau Jisu akhmat. Jiat ban sakri yau. Jet ban bot yo. Jet ban kok mo yo. Bat ya kiwe. Bat pilong ru syakri. Wasi jengbat. Bat kabenta ka basan. Ubam ya ka partai. Ka gospel ka jong Lukas lanang makat saur khot ka balai pulai. Gumtaru uno uban api. Ubam nyaudu no ya ki baro kat ka baudan. Umla ban long usen pan. Kani ke kabenta ong Jisu. Uta ubakwa ban long usen ran jong Jisu. Ude bandum ya ka partai. Reban bu nongkong yau Jisu akmat. Berutang ulah menlong senrana jong Jisu. Kini ki para pengen kilong ki kendon. Ki mau Jisu ukhat yang bagi dari tang kita. Ki ba boleh ke kin jong boleh. Ki ba don ni ka jing iet. Ki ba seiso. Ku breu ba si jingmon. Bat ubam iet. Jaga partai. Ki bala menlong ki senran ka jong Jisu. Ku boleh unis ne men kerku bat unirap ro yang ngi ki nong sngap ikan ka khobar. Bangin yet ila dia. Ngilalong di Kristen. Hatung ngilalong dem. Kita kisenran. Ba ublay ukwa yangi. Mangin buat yu haduk. Ublay nakam takaburam ngajum. Amen. Ki prabangit paro ngilapoy kabanta bangin penumay no ikan ngajing syakri. But ipan pa ko jing sngongo ya baro ki balay simantah ikan ngajing syakri. Nyadu ibayelam ya ngajing rawai. Ibatem bat kumjuru ya kini kilaingut isapi ijaiman bat i lariana kibala yang ni kajing rawai ka bekerpang.
So ublay unis ni ban kerku ya pi. Ba pinang la ban syakri ya war baro. Ublay unis ni ban kerku ya pi ru ki para bangat nyala jong ki yang kisam. Bat kumjo ya pi ki parlok ki ba pece kan ga video lang baka YouTube. Ublay unis ni ban orang kat bat pi. Baka jing suka jong ublay. Kanang yo bat secara ka jing jong ki war baro. Bat kalong ru ka jing pen kan ma ya pi ki para bangat. Ba pinjai peteng ban penlong ki jing dua ya ki logi. Haki yang kisam ki jong pi. Bat ba ublay jong ka jing suk unyai dorang kat bat pi haki war baro jong ka jing jong pi. Ini penwai no ikan jing syakri. Taka nambar jing rawai ke basan sepak kan rio. Jingim jonga trai to sim rap panyat kelentikem. Gisngi jonga baro par. Nam ga jong me gen penya. Bat harian juga jing rawai ngin sayo ika jing kerku bat penwai. Ching em jong a try to shim Rabban yad galenti kem Gisngi jong a baro par Nam ka jong mingkan benyar Jong a try to shim ban tray kam ka jing penim ko ja jong a ru ko try ban yat bet bat me klem wai man ka jong a try to shim pen kendo ka jing long rim ha ka do no jong a shong khet ka jong me ai kan long Ching i jong a try to shim me la it na men barim shim yang a try ba pat ban yai em ya me ngakwa Ini duai. Badak ka pawai no jong ni jing syakri. Ngi duai ka jing itba ka jong ublay ku pa ka jing ayai ka jong Jesus Christ ba utrai lam ka jing selo ka jong mesi makut. Kini kila gi palang kitan rai ba ka jing kerku ha awai ublay. Kilo rangkat bal ka balang nga jong ma. Lamru bat kiru ngat ha ka negari bat ka lang satrak jong ka partai. Nadu menta bat syadu ki bam syukur ro. Amen.